Ribhoi Sinat College kebadan ha sites ning Ribhoi District kabela itu da ka nehu bat ka embos ka court admission na ka benta ki samla buli ki bakwa ban pendam ya ka 10+2 ha ka arts bat ka Bachelor of Arts ya ki jingte ba kambnya pila ban pun ha ki ni ki number pra nuat henriu kendai pra lani pra iwe la iwe kendai nyo kendai san pra le shibun kum shibenta ban ai mensim ya kasamla sapi rihun lingdo kasamla pule jongka Alpha English Higher Secondary School Nongpo hadian bakalayo banrung hapo ka top 20 list haka kerdan ka bakhat pra haka result jongka SSLC na kaliang ka Khasi Students Union Nongpo Circle haka jingyalam jong ba John Lingdo kumu president bat usamla bayashan lang harshan lor secretary bat haka jingya don ringkat lang daki dekhot ka KSU Nongpo Circle bat ka KSU Siden Unit mentaka singi ka arpau nyau tarik jemang kilalej haka yeng sa jong ka ne ka samla ban ai khusnam bat penkop borom ya ka jingtre minot jongka haka jingyale ya ka examen matring na kaliang ka KSU kalai khublei ru ya ki bahayeng hasem jongka sapi rihun bakila long ki nongker shan ki bahasenda bat lengba ka jing syampang jongki ka sapi rihun kalala ban kot shadu une utong bat kila airu ka kentien kentu kan phami ka sapi rihun bakan nom sange ya ka jingyale ka jongka da ka ba ai men simru bakandang yai tre shitom shu kenang bakan poi syaki kerdan ki bakham shalor Ribhoi district niwan kone pemladang sukar menta adin ba ini nang ba ilat tag bor ha ka ba ngiladon lainut ki samla pule ki ba larung agitup basipeu ba arapeu ke exam SSLC but SSLC kabala penlom dak embos haune usnem bamda te hadin ba ngila yo kajengtip nya nakaliang kaseng ngila yalumilang but ngila wan akan gaying ban ai kata kajing kublei but kijing katku kerdo kum si benta ban itu ya kata kajing tristom kajongi but ya kanam kaborong kabamai kumiwi ne kun semla nang nega thamri bhojongi kabai lara kat kane kanam geborom tang ya gaying kesam ya kekur tani ya kasno thaw hanre ya ga district jonghi barok ngwe de hakane no de hakan no kane kanong rim kana ila mi sakama bang ai kata kajing kerdo ketroyang na banta kijing pule ki bansawan kajing imbi jongpi bag ini skamru nangalang kasang bane sakama harka kajing kerdo jong ublei kajing tristom kikimi kikpa ki bahing asam harangkat kajing tristom top jong isam la sapi rihun lengdo ba insalong iwi na I konsum la I masajob haki eksamen do per ki ba insaile agi sniam ki bansawan ba ngi next camru ba insalong ita iklur batun shan nyaga dong ba atem de boy ki jongi awai tolong sisa ke ba ni kum ke yeng ni dap ni dokumen ko khrao ko ba ni sngo ba sapi ka wan ka kan ka kham sak khaman wala ni la ba kham sak khaman ni sngo ba kan ni long ka ba biang hina ka ban takat kum ka bor ba jongi haba ni yo e kan sot menen ni dan lang hibat I ni ikun para kemiru ni ape ba di ba mun ni ong ba la yo ka ta percentage ka dan em hakalis mo na marba ka jingele kamlang ka basuk ngi su ka ban dai yo par ya ka list yo I bidon ha ka number ka ba khat phra te kan ne baro kalong ka jing yalam ka jung ble yangi bat badan ka ka sapi ha ka jing pule ka jongka ha man ki po baro hawa shisha ka sapi kam dalong ka khana ko sai ba khanya ka ba ka phan rei mi aya ka bakan pule ni ay mensi mi ka bakan lakman sakmat kat kum ka e ka bakan nakasap go ble ay ka ting ay mo iyo ble na markini e baro no ble don kat bangi teba ta kane ka poro ka pa ko jisu ka bakan pa pi ka nang po KSU nang po circle kun thuk ya ka Siden Unit ke bala shim ya kane ka sinjam ban ay mensi mi ki kun samla hapo jo ka thamri bhoi ka jongi ngaru ada dokumen shibun ya ada ki kun samla kimi sakmat haki kedam ki bakham sakmat khamtam na ka thamri bhoi ka jongi na mar khatra kisnam ki nang mi ngikwa bakta ka jingnang ka start ka jongki ka nang kham kiu habaro ki benta jong ki jing pule habaro ki benta jong ka jing im
nang ba ngin long ki brio ki ban kiu bat kalawai ki jong kari ka jat menri jong ba khamtam jong ka dong ri buhoi ru kan long ka ba tengshan kan long ka badan ka jingsingan kan don ka badan jing tengen na sa jumi hikmi pa te kan ni lesen jam ba pi sim ka long sisa ka ek ba ai men sim yang i ku ka yin ka sem ho oi de ki we ki paralok ki ba na don hakane ka benta ki armut ke badon kadong patat khma apa na kadong barembong na ay ki kum ju ka jingkir khu kerdo na kalyang jongaru kum ki kini ba kitu kena ki usat pa ka jing pule ki jong ki bat ker pang ru na banta jong pi ki balong ki sang balang ki pe ya ka bah kamiat khamtam e jong ki samla pule hakane kadong kathan ke jong ni ba pinang don kum kini ki men seban penslur ya ki samla pule jongi bat bakina minat ha ka jing pule ka jongki tela kalyang ka jonga ngaso man ai ka phu do e phi baro ha ki kam ki jam ki jong phi ubleng ka khoi phi ai ka met ka basai ka baklan hala ki jong ting tai kam ki jong phi pinang roi pinang man pinang yo ka met ko pe khia bat pinang long ki klur ko nyalam ya ki ni ki khna ki lang ren bakin bu ki den jat ki ba bha ki jong phi ba kin long sisa ka lawei na ka banta ka sinong ka thau ka jongi na ka banta ka ri o dai mi ri jongi te kuble